jingyap akabayday baka jingja kabelaja na kadaw jong ka jinglit panbam ya kabam ka basa ka balasam lagi nong penya jong ka school yaki Khynnah school ki ba puli ka residential school ka batip kum ka Gokul educational institution hati ka gepura Mandya district ka jilla Karnataka kala kieu shaki arngot bat uniu ba Khlad udai na ka ni ka jilla ha ka jingwat jingtep haloruni Khynnah ba Khlad layo lum jingtep udai na ka Shillong Sohparu hajan lause ka bahap nong ston si na di block palayo jingtep bo la Khlad no hakamiet jong khatnyo trik ulber arajar arpsan yoniu hybrid latip kerteng ko muname bante bat ka jingyap uni hybrid ka dei ka ba ar hadin ka jing Khlad ukre lang khongtani khalai Snem kerta mena ka step khandre trik ulber arajar arpsan kumban chukdo kidan arp kundai ngut ki Khynnah ki basa ka hostel jong ka residential school ki bdei arpsa ngut na ka jala Meghalaya laingut na Nepal bat arngut na Karnataka hi ki bala bam ye ki jingbam batam balawanra na ka jing khawai le nyam holi ka miet jong ka khatsau trik ulber arajar arpsan kini ki Khynnah kilas dang shitam ka step khatsan trik ulber arajar arpsan balapin kit iki Mandya Institute of Medical Science bat banyo Jingsumar de ka step khandu trik ukre lang ubadi na ka snong lendem ulaklan no ya ka basa ukre lang khongtani lawan kit shashnong jong u ka janbie jong khatnyo trik ulber arajar arpsan ka khubor na ka trat puli ka sarkar ka pentep baki arngot ki officer ya ke baki pha banlum jingtep alor kani ka jingja ki lapai Karnataka ka khatpa trik ulber arajar arpsan long ru bahagati ga residential school ki dan baro arspa arngut ki Khynnah ki bedai na keleng ki jala kari India haga step jong ka khat pratrik ulber ajar san menteri rangba ka jala Meghalaya kondrit ki sangma haba pentip ya ka jing Khlad sawei Khynnah ulong ba sarkar jala kan ai bai luksan balai lak tingka shikilong yeng jong ki Khynnah Khlad haba thien pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pet ya ka sharp plus f ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ni ka rukom shed yaki bale hi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya